Haga step senya ka khat santarik unailar ar hajar arhusan ka badai ru ka sngi jing rakhi ya ka jing dap nyo ko kandai snem ka jing yo light load kari India kaladon ka jing kawang petrol bomb daki runar ha phalau ka pasture beat house halau mali kat kum kitulong khubor na ki pulet la ong baki runar kila kawang pathar ya utei petrol bomb bat ulalet dai ha ka kali bolero ka badon yo registration number ML not san L lai pra sao not kabayeng ha phalau laong makithalit ding na utay petrol bomb kila yo bantang ya kisit ba syakmat katay ka bolero pat kampat don ka jingjulor ka bajubor ya kani ka kali kibor pulit kila penlong jing toket ya kani ka jing syak kawang petrol bomb bat kidang thwet ya ki runar ki badon kti habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya